Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kadong pendan syak kawai nak hinril teli gidong jong kesenong pendan sok kalau yo benra ka nam ladu ha kejing kai football interdong arja khatpra bala penyai dak pendan sok Youth Social Welfare Organization Mausen Ram CNRD Block East Kasils District hadian bakala penlim no ya kadong pot pendam da saw go la not ya kani kejing ikon final la penlong hamadan yelek kai jong kesenong pendan sok ha ka arp kondai terik uno pra jong snem arja khatpra ha ka bala wan ban penha perdano yaka da uba kansing lenshing ubalong ru kumu kongsan ha kani kesngi ha ka jingi don rengkat lang urang ba snong jong kesenong pendan sok uba diralson khar u president jong ka PYSWO uba Seiborlin Wanyang kidkhot bat ki nongkit kam jong ka PYSWO ki reurang ba bat ki we haba phai sha kajing khon ha padang kini ki artli ki kenhon ha ka kelas step kajing khon kalong ka baya khat bha watla baro artli ki kenhon ki la tre shitom bat thau ki lat ban yo thep gol nrei namar kajing khon kalong ka baya rangkat bor na baro ar kenhon ha ka ba kim shim lala ban thep gol ha ka ba kajing khon ha ka kelas step kala kut no da not la not dei ha ka kala mit bagi rang yelak kai jong ka dong pendan sha kila tre shitom ha ka ba kila yo ban penki sendon ya kajar bat lang bagi south li ki gol kala biang pura ya ka dong pendan sha ban penlim sendon ya ka dong pot pendan da saw gol la not ka dong pendan sha ka bala yo ra ya ka jing job ha ka ni ka sngi ka dei ka dong ka ban kong tam ban yo ra ya ka trophy bala ai sngob ha do rang ba snong ka snong pendan so saw uba diralson khar sha ka seng samla snong ka PYSWO